Like, subscribe. भाइयों और बहनों, welcome my come back. Ap ata Tynghong. Ani ata Tynghong. Da bang ktien U Blai ong nga. Kriang ata Tynghong. Da thoh ktien U Blai thoh a jingkynpaw ktien U Blai. Ma je phi puræ nga to puræ. Nga nur jalan sket. Ani ong i. A duriaw. A duriaw ani. Ta Tynghong. A duriaw. A duriaw. Da ti da lu, da ti da lu. To duriaw ani. To atu mynret. Atu ta. Da jot la, da jot. Dang kham stad u bru. Kham stad u bru pyrthei dang jot. Am te. Kham stad, kham stad, kham stad, kham stad u bru. A pyrthei dang jot. Khana phi dep thoh ktien U Blai. Nga nur challenge sket. Arta buya. Am te ong i. Nan lu, da ti nan lu. Am te la ktien U Blai, am te ong a. Sket nga arta ong a. Dat bom i. Wiar um. Hanu nu chnoi tha. Mana ki mui. Am tem shin wa bom, wa bom, wa bom, bom kynda, bom mu, bom dej, bom klo. Na phang bom tem shin. To. Jot plak. Dang stad u bru, pyrthei dang jot. Nga nur challenge sket. Am tu, atu mynret da du um. Ate, ïa bisa kor, ban ïa um. Na tynde um. A um i ma pohoi ka di poh, di pohoi ka. Ate, ate um. Di kyrduh, di kyrduh, di kyrduh. Di kyrduh ate um. Pyrkhat lok, i lok i jor. Ma nga leh ma phi leh. Nga nur challenge. I wan, i wan i bru, i ha u hai. Am te. Ap ata Tynghong. Hello भाइयों और बहनों. Ap kriang a.